Nak sepi ya kijing ya keren, but kijing pentip sepi halor ki pang berper ki bedai bat ka kot kerja. Nakadur darshan ke Shillong sasisian pat nyo banyak kendu pat phi mentang janmit haganiga program Health Essentials. Tiho ngingit scam baganiga program kalau anak shibun ki Jingmyntoi jepi bat leng baganiga program ngiyo banyak keren bagi doktor bat kinong tre ka kot kya syapang ki babon ba ki ba let's say hagi por ki ba mensuang ngimdon jingtip rementang ngila yo ik jingtip ngila yo ik Jingmyntoi bat hoit mentang ka sengi ngidon ki doktor bat ngi ki banyo banyak keren ya ka wei ka phang ka ba kongsan bha bat ka phang ka ba don kam bha na ka benta ka long kme bat na menta ka long yeng long sam hi barok ka wei bat menta ka janmit ki be don rengkat bat ngi banya shibenta ha ka program ilong i Dr. L Chalam i bade i join DHS in charge Jong ka family planning. Bat kumjuru i Dr. N1 Swet i bade i DHS Jong ka maternal and child health bat ka family welfare bat kumjuru ilong i joint mission director Jong ka NHM. Teka phang man ka singi ka long halor ka ne ka Jingmyntoi Jong ka Jingpynjlan Khun. Ti shwa bangin yo ya kini ka kren halor ka ne ka phang inya pha sha khindiat sha kini ki clippings. Women and girls have a human right to choose whether and when to become pregnant. When they do not have access to high-quality contraceptive and fertility care services and information to help them plan their families, their health and well-being can suffer. Family planning allows spacing of pregnancies and can delay pregnancies in young women at increased risk of health problems and death from early childbearing. Contraception prevents unintended pregnancies and therefore also helps to reduce the need for unsafe abortions. Promotion of family planning and ensuring access to preferred contraceptive methods for women and couples is essential to securing the well-being and autonomy of women while supporting the health and development of communities. Family planning also includes information about how to become pregnant when it is desirable, as well as treatment of infertility. If all women in developing regions with an unmet need for contraceptives were able to use modern methods, an additional 35 million abortions and 76,000 maternal deaths would be prevented every year. There are clear economic benefits to investing in family planning. For every additional money that is invested in contraception, the cost of pregnancy-related care will be reduced to a great deal. 214 million women of reproductive age in developing countries who want to avoid pregnancy are not using a modern contraceptive method. Reasons for this includes limited choice of methods, limited access to contraception, particularly among young people, poorer segments of populations, or unmarried people, fear or experience of side effects, cultural or religious opposition, poor quality of available services, users and providers bias, and gender-based barriers. The unmet need for contraception remains too high. This inequity is fueled by both a growing population and a shortage of family planning services. Access to contraceptive information is central to achieving gender equality. When women and couples are empowered to plan whether and when to have children, women are better enabled to complete their education. Women's autonomy within their household is increased and their earning power is improved. This strengthens their economic security and well-being and that of their families.
There are a number of challenges to improving access to family planning information and services. Efforts to increase access must be sensitive to cultural and national context and must consider economic, geographic, and age disparities within countries. Ti hadir bafilayo ya kitu ki kato kat ni ki video clippings halor kan ni ka Jingmyntoi bat ka Jingdonkam Jong ka Jingpynjlan Khun tingin ya phai menta shi ka studio ha ka bangin yo ya ka Jingshimenta Jong I Dr. L Chalam bat I Dr. N1 Swet ha ka ni bani shimenta ha ka ni ka phang te Dr. Wan Swet ngan pha shapi te khindiat phila ban batai ke ai ka ni ka Jingpynjlan Khun bat balai badonkam ban le ya ka ni ka Jingpynjlan Khun la ni ka jing yada pengi on na ka jing arment kadai ka ba ki dan ki lat ki jing yada ban armet ki different methods mo pengi on ki ba ni kum na kaliang ka department na ka koi ka kia ni ju ni don ya kita te ka jing thmu hi jong ka ni ka jing yada ni ka na ka jing armet kadai namarba ka banengkong hi kadai hapor na du basdang ya kani ka family planning kum ha in hari India jongi kadai kari ka basdang nengkong kendon ya kani ka program ka bakela sedang ya kana du ukhat kendai spa san puar ka jing thu hi ga jong kani hi ha ka banengkong hi ka long ya kata ka population stabilization ka jing mut ba long ba ka jing kharoi ha ka ri but kumju ha ka perthei barok we kan omlong ka ba klemte lakam kadaw ka long namarba ukhon benriu hi u depend ha ka meiram au na ka banta ka jing im ka jong u te kumta lada ka jing kharoi ka long ko bomte lakam le si kan poi ka por ba kan than ba kan don kata ka balance apeng ubriu bat apeng ka mariang ka bangi ong ba ka ecological balance ka de kata hi ban maintain Re mentakasngi bangi kwa ban stress pada kadai dakawi ka jing thmu kalong ka ba ka jing thmu kalong ba kani ka jing yada na ka jing armet hi kalong ka ba wan lam kalong on health grounds ming ong ha kanong rim jong ka kot ka khia namar ha pengi pet shani chaka state la jong ngiyo I ba ka jing yap ka jong ki long kami ka ba ngi ong ki long ki preventable deaths nang ta kumju ru ka jing yap jong ki khlung ka don ka relation bat kani ka Jingpynjlan ti namar ta ka daw long ngi kwa bani kren man ta kasngi halor kata Tingin sa iyo ban nang ibteng shu ban kam suthu shapang ka jingkong san jong ni ka Jingpynjlan Khun mentangan kwa ban phai pe chi Dr. Chalam te Dr. Phila ban batai kham benya khndiat chapang kini ki rukom bat kilat ban Pynjlan Khun hoi ni dun kumpan ong no ladangi categorize kini ki methods lande ki rukom Pynjlan Khun de ngi don kita ki permanent method but ki temporary method te hakini ki permanent method ngi don arjen de bangi le ye ki kan thai ngi khot ka to back to me ka to te ka ba dan kam ban shu point de te ki chen rang pat ngi khot ka vasectomy te ka we nga kwa ban stress hang ni ka phang ka ni ka vasectomy na ma ba hapo ka state jong hi ngi la lap ba ngi la she don hi ka ni ka vasectomy fortnight ro man la u snem hi ngi she don ha ki banai December te ngi lap ba ka male participation bangi ong ba ka jingwan sakhmat jong kilong pa ka duna palat te namar ba ngim jukham yo ro yiki case dangi yo ka babon ka de hado handreu lene tang nyu de kilong pa bawan sakhmat ban sim ya ka ne ka lat ban sim ya ka ne ka jeng suma bangi ong vasectomy ma kani ka de ka permanent ban do si sandan te ngakwa ro ban appeal ya baro hilong pa ki ba ngap ki ba pa ya kani ka do shen kumjo ba ken sno ba ban wan sakhmat ban ya
kit lem ye kani ka jingkhiam de bangin e tang haki kan thai namangi la lap ba bon he hak po state jongi dangi lech ki district ro langi don kini ki fortnight lani ki awareness program shphang kini ki family planning de ngi lap bakin wan be tang ki kan thai hande ki shenrang ki duna ba ki ban wan mi tengi we le sing tip ke e ka daw yo baki le tre le ta ne yo baki bon kam palan ne tang bakim juwan shakhamat te ki kan thai pat ngi le ka operation ka bangi onga tubectomy de te ka kani chi sen he bakila le ikani ka operation kinam la shoban armet bia te kani ngi onki permanent methods te haki temporary methods ngi dan bonjaj he te kumbala ayu hapo ga naka po ka health department jungi na po ga ayu ngi dan ki kini ki OCP bangi ong ki oral contraceptive pills ke bala ban pendan kam nang tangi don kini ki IUCD bangi khot ki intrauterine contraceptive device nang tangi don shu ki ba ngidang yo thamai manta kum kini ki injection bangi ongi antara injection nang ta don so way u do way kuliro bangi dang yo thamai manta bangi khot u chaya lani u synchroman tablet te kini kidon la ka jong ka advantages but ke disadvantages jongki te kibala ban pendan kam ye ki hajing sha bar da baro hi kilong kemi ki la ban pendan kam ya kini ki methods kumban ongno te tang ba long kumban ongno ka de ka choice kadai ka choice kumban ong no hapo sub center ngila ban ong basket of choice ngidan basket of choice for contraceptive methods te kila ban jet kilong kemi kila ban jet they have the right ken bakin jet ba kanu ki kwa ban pendan kam tang bawa lakata ro hadin bekila jet ki health providers ki hab hi ban examine ban check pat ye ki ba yo lesi ke long kemi ka kwa ban di yo dowai han ren dala check pat yo ka BP ka kiu palan te kam long advisable ye ka bakan di tingi hab hi ban I counseling pan bakan jet de ki we pat ki methods te ka we ka bangi I ba ki duna e ki nong kalong ka acceptance rates hapo ka state jungi kadang duna palat phangane ka family planning methods either tablet lani property bangi ong lani ha khasing se ong bathep tiar ma bon he bangi yo snow baki ong bangi kwa ban thep yo tiar ka acceptance rates kadang duna palat le se yo ba kadang duna ka awareness lani ki bon ki ki jing ngai be ro ki dan he te doktor lada ki long kemi long pa ki jet man shim ye kini ki lat penjalan khun ko mapla ka do mentan ya ka permanent method mo ta ka tubectomy but ka vasectomy tiki ai pat ki kendon ki ba phibo le se kum ki long kemi long pa kin kwa ba ya ka jing don jo ka long yeng long sam mo ka kata ka size jo ka long yeng long sam ka ba biang khna mo kin don ka jing sngan mo la chali sisni tiki ai ki kendon ki ba phibo khna ba lada ki thmu ban le ya ka ni ka permanent method hajing sisham dadon kita ki kendon ban le ye kan ne ma ka shong ha ka jing kwa jong ki ngimla hiro ban force ki ngishu I counseling ngishu batai ye ki ba ladangi don ga small family kumbang isha yo snow hidak te pareng mo small family is a happy family te long ladangi don hi khandiet ngot ki khon te ngila ban penbiang na dong sedong ke ye ki khon na do ka jing nang ka jing star ka bam ka di ka jan ken long borok khoi ngila ban penbiang han rei ladangi compare pat ye ki yeng ki babon ki khon hoi le si ka ja ki yo kumba ki shei ong ka ja la ai ublei han rei ladangi compare kimla pat ban penbiang ya kata ka jing puli jong ki khon kimla ban pha school ya baro la ne la da kila ro kinla ha ki school ba kilong ha ki school snong kum to ki ba malumalan de kimla ban ya compete ken ban sa pha cha ki school ba khamba long kup ta kai te ki kondon ha jing sam da don e ki kondon nama ka de ka jing jit hi jong ki pre te ngi na ka liang jong hi ho ngi ai ka jing batai ngi ai ka counseling ba long kup ta ken at least hadok lai ngot mo se yo sngo hadok lai ngot ki ban dan ki kon tang ba ka taro ka de ka jing jit jong ki ngim dala e ban force ki bre kadai namar ba
ngi shong ha kari ka ba lai luit bat ka bom don kanu ka jing khang jong ka riti sanchar jong ka ri ban khang ya ka ta ka jing yo khon mo ne ka dei ta ka jing penchulur jong ka sarkar ban don ya ka long yeng ka ba koi ba khya mo doctor te doctor wan swet mang ngia phai pa chakani ka jing thmu jong ka ni ka family planning mene kla batai khindiat tikin ni ki long kami la sikin ong ngi don kam ya ka long yeng ka ba he ngi don kam ka jing shngan ha ka yeng ka sem kla ban batai ki ni ki jing thmu ba ki jing mentoi ki ba ka long kami ka la ban yo na ka jing penjalan khon ka we ki jing pu la pasat mene but ka ba ngim ju kham ya kren la ni ngim ju kham pen yo asngau ka de ya kita ki jing mentoi na ka ni ka jing penjalan khon na ka benta ka jing kot ka jing kya te bangi kren na marba kum bangi yo ya ka state jongi kata ka bangi ong ka fertility rate na ni ka jing yo khun jong ki brio kadang bun pha te ngi dang bun ki ba ngi yo khun san ngut riu ngut nyong te bat kum ta ter te ka wei ka long ba kat banang kham tam na ka sin ka ba san chaneng le ka mut ngi la nyo ba ka de ka jing yo khun ka ba don ha ka jing ma mut kini kita kiris pregnancy la ni kiris namar ba balik ka long risk kumta namar kini ngan plakun jongi la ni ka plakun man ba armet every time ba armet nang ta ka wan biang kalong hikum ka balun kalong ka jingmut jonga kalong ba kanang stang today na kataw ka wan ra bun ki aka bat bun kini ki long kmi ki jongi ha ka por bakha ki yo ke hemorrhage ki yo ki bleeding kada baro kalong na marka jing blood bor jong ka plakon ka we ge de kata ka ba ar kalong ba kani ka poru na do bakha lanu ban ba pin pun biang ru ni yo I ba bun sien hi kalong kloi palan but bun sien hi mde hi ka badap plan bangi ong no ka ba sujar angkat ka ba unintended pregnancy habe iklung idang let's say san riu banai rei ka kemi ka lapun biang hak po te kum kani ka ingis ngau tho ba kam wan ra ka jing mentoi ka kemi namar balai man ka sien pun man ka sin kha ni la ngau tho ba ka ta ya ka bormet jong ka kemi ka ba hakmat hi ka de ka jing dunas na te like na kata kum juru kish ing gila ban shron namar ba ka jing duna calcium namar ba lada ka por ka ba ai bun ka jing du no jong ka jing ka ngan ong ka jing ki ha ka por leng ba jong ka bun ru ka kami kadang hab ban pasa ya iklong te kum ta lada ka armet no ka don ka ngis ngotho ba ka jing ta ka long ka ba jur namar ka ta ka daw ka por hi ka bangi ong ba ka biang lada niya kren niya kata ka por hadin bakala kha kanu ka por ka biang bahkan sedang ban armet biang kadai bandon la kumno laisna de namar takadaw kani kan ailat ya ka kemi bahkan yo pat ya ka kot ka kya physically pinyakren nalor kataru kala ba bahkan yo ya ka mental well being mo kan kam yo por bahkan kam ja thai rei kadai kata kau ka bam mentoi na ka benta kalong kemi kini ki ba lesi ha ka long sem kam tam hi jaka nong kunong ki shushim bet kung kata ka jing ong mo ba ai ublei ta ka mut ka long kami ka David ban kha bet la de ka no mut ru ki khon re ka long ka jing mentoi shibun ya ka long kami ko ma phi asngoi ki jing batai jong ki doktor te doktor chalam habangi pet pat ya kini ko ma phila batai mene ye kita ki methods mo ki rukom man penjalan khon ti doktor mentan ong la kumno lais nam dan kamandan kata ka gam mo kata ka shobanyo ikhun ibaat ti ha ka bay dengi pe ki asha bat ki hapo ka ha kishnong ha ki PHC ki trijan ma bat ki brio te ka don am ka jing lingba ki asha bandet ai kini ki jing slok undai tangi ka long kmi wat i ulong kparu shapang ka jing don kam jong kini ki lat bat ki rukom yada banam armet ka long kmi Hoi na marba mantangi hejing sha every village ngi don beki asha de kawe ka asha kade ban pet kumba 10,000 population te lada ka village ka badan hadol 3,000 population ngi la don lai ngut ki asha te hoi ka kamram jong ki asha kade ka babon ba khamtam ha kane ka maternal and child health
kadai bon ma ka kamram jongki na do ba kin lej ai ka jing hi kai ro ye ki long kme kum jo ro ba kin mobilize ye ki long kme ki ba armet ba kin lej check up sekini ki sub center ki badan hapo kasnong la jong la ne dam dei hapo kasnong ki ba khamjen na kasnong te kadai ka kamram jong ki asha kum jo ro ki sedon kini ki VHS and D ke bangi ong kadai ka meeting ka ba ke ka meeting bat ka jing check up ka ba ki sed penlong haman lagi village de hakini ki VHS and D sedon ni ANM nang ta doni asha bat ankan wadi la bandon ro na kibana kasnong kum ki school teacher lene ki batrai hagi government department kum tu kila ban yarap ken ban mobilize ki breu lene ban penyeng lain ki breu ban yarap tho kerteng kum tu ken ti ki asha ka kamram jongki ka bakong san ka dei bakin line list lene bakin check kinu ki long kemi ki ba armet kinu ki khlung ki ba dei diu ban yo ya ki injection ha ka to gas ngi khnang bakin wan ya lam ya ki na ki yeng jongki sakini ki jaka ki bakila seile kerpang khamtam ha ki ankan wadi center te kadon ka jing siuro kum ka kanja incentive yaki asha nak banta kane tiki kamangala ong haswa doktor kilong kpa ki shimbentan ban yo lang ye jing selok bat ye jing song thu ye jing kong san jo ni jing penjalan Khun ho ka jing sha ki de ban ya don rangkat kilong kparo tangba kumbangala ong ipi minis khmat ba ngila lab hi bon sen ba kilong kpa ki kim wan shakmat ban ya shimbanta kum hakini ki VHS and D bangi ong mo te kim da kham wan shakmat kadon ka jingduna bon hi ki kan the hi bangi lap kani kadai tang ka jella jongi na kri India ibarak ko ini doktor ka ba kisindang kirang ba na si kim wan shakmat ngathrai tang ka jalla jongi ngam tip sha ki we ki north east tang ba mainland of India teng e ki sanrang ke wan shakman tile si gani ka jing kentu ya kilong kpa mo jong ka jalla ka jongi na marbang iso thu ngi de ka jalla ka ba mo ka ba don kam ban don ya ka kot ka khya kham tam ngi sngo ya ka jing yap ju kilong kmi ka ba long ka jing susi ba ki Khun kin sa klam ka long kmi tila si kajing kerpat akan dika por hi kalongi kilong keparu ban khmat bat ban shimbenta akan dika program jongka family planning knang bandon ya kalongi yang long sam ka ba kot ba khya kanam dei tang kajing kut mo doktor ka bangin chu kren ngin chia selok hangni ngin chu penbana handai kan ha ma ki skor ki ba kelut da se mo ngila banong ti handai kadi kajing kentu hi ban ya kit lang jongka long pan ma ki hap ban besar kajing besar li bun sin kadi jong kilong kepat ya ka yang ka sem mo te ka no tam ka ne kajing ya shim lang ya kadi ka lat knang bandon ya ka long yang ka ba kot ka ba khya te doktor wan swet hakani ka family planning ban te hatu kani ka kompentri kam kalong ka ba job na em la ka de ka jaka sorni ki jaka nong kundong pi let's say hadu kan nu pila la pentri kam la ni kan nu ka thong ka ba pidon kam pentri kam hadu kan nu dang don kam ban ya be sha khmat jo ka thong ka jing trekam kala trekam namar kala ya la kat la bun snem tang ba lesing in ong ka jing trekam kala along haki jaka ki bangi ong lesi kala along sor haki jaka ki bangi ni la ong bang long kini ki health centers la ni ki baki brio ki suk banwan kum ki la kalong haki sub center la ki long PHC la ni ki long CHC la ni ki district hospital la ni ki private clinics ki papun nrei ban ya kren ya kata sha ki ba kham shapo kendong hi na ba ka le se ka ba jandu ka yaki ka ko ban wat ka ko ka khya la ni ban wan ban shimi kita ru kendai ha ki sub center te kadang don hi ka jing ka bangi ong ba ka ta ka unmet need kadang bun hi ha ki jaka nong kendong te wala kata kumbila ka dau i doktor chalam ru ni pendon kam yaki asha ho kaban kong pan penslur pan motivate ka baar bikin long kum kinong late sam ru kum kinong late sam yakini ki kilat jingyada long laki long ki condoms laki long ki OCP te yakini ki asha kila ki late shakish nong ki jongki kila but ho kum ba ila ong ba apor basdang don kam ban pe ki doctors lani don kam ban pe
ki staff nurse ki ANM rei bengin ong ban replenish kata ka supply pede bun sien hi kini ka kam ki asha ki la yarap shibun nang ki bri ki num hab ban wan shi wan sha du ki sub center kam de ka basu te kum ta kata ka replenishment of supplies ka ya leng ba jong ki asha te hoi indang don kam ban tre shibun bat kum bala ka daw ru ngasukwa ban ni kata ba kumbai la ong hi Dr. Chalam mapiru pila ban ba ni i kumba long kani ka family planning i kumba ka pressure ka syong bai tang ka kantai nrai kam long kumta te nrai lemda ka don hi ka jing lada ki wiki kam ha ka yeng ka sem kalong ka jing ya trai lang jong ukpa pa jong ka kmi ngas ngau ba ha kalyang jong kani ka ta ka jing ya plan ya ka long yeng ka long sem ru ka di ban don lang ka jing kit khli te ka ta ka long ka badan kam ba te kita hi kadai namar baka planning waktin paring ong planning mod ka jingpin kre mo ka jingpin kre pen kre am dei tam chu ong ban pen kre ban yo iki khon bat ban ki mat kha ku ma kha ki blang ki masi kum tu ka nu mut ru hendrai ka bakong san ka dei ka yo ka kot bat ka jingpin bit pin biang te kum bagi doktor ki la batai lice nam tu lice nam pila nang yo ban pen kre mo ya ka yo ka kot kum nu ban nam tai wei pi wei khon kum nu ban pen biang ya ka jingnon kam jom ki ka ba man la ka singi te Dr. Chalam habangi pet yakini kilat Jingpynjlan khon hatu ka long ka ba 12 kilong kemi kila ban shimne kidon ne ki kinu ki jing e ki ba katu kan kilong kemi le si kinam la ban shim hoi kini gi ha ka tien parengi ong kum ki indications but ki contraindications ne taladangi shim nong kong ya uni OCP mangi ong oral contraceptive pills kidan kilong kemi ki ba long contraindicated ke bam la ban chim yo uniu udawai namar ba shubo lada ke ka high pelat ka BP lani kidan kum ki heart disease lani kidan ki kidney disease ke belong chronic kum to te kim la ban chim yo nu OCP te ka ANM da kala check ye kini ka long kemi kumbang la batai ka long dang kong ka de ka choice jongki mo tang ba hoi nda kila jet ki kwa bandi yo duwa henre shubo ke ANM kala check lab ba ka hai ka BP te ka ANM kam nam la ban ai ya ka hab ban refer chaki medical officer le si chaki PHC le ne chaki wat CAC le ne le si shodo ki district hospital hab hi ban refer lada ka kwa be hi ban ye di u neu OCP te nda kila poi chaki kham bashalor ki hospital ne saki doctor ba kham he kum ki specialist ki la bat ban decide le ne ban pha le ki test bo bon jai te ngila ban kumban ong no lada ka jingdi yo OCP ka kham kongsan ka kham kodor ban ye kata ka ba ye ka jing sitom jong ka shibo lada ngim ay ka yo new tablet yo kamtre dikiwei tingi haban pe ki pros and cons ne long ka Jingmyntoi ya ka bakan di yo ni kanang bakan nam armet ke ban pen senge shwa ya ka jing armet jong ka ma ladangim ay ka yo ka armet no ti lada ka armet no yo ta ka jing sitam kanang jor kan kta ya ka jing im jong ka ro tingi haban pe kita ki pros and cons te ngila ban decide ke tela dangi haban ay ka ngi haban advice padi ka bakan one check up every month ke namangi haban check ya ka blood pressure le ngi haban le kiwe ki test kita te kano kolong kmi hi ka bam don hi ki we ki jing stam ha ka met jong ka ki la ban di yo neu OCP dowai hoi te mentangi la yo neu OCP dowai bangi ong senkroman tablet senkroman wan hakatrit nim kum uchaya uni udai nama kini ki OCP ki bangi la yo man shwai ki de hormonal kidan hormones te kidan hi ka side effect handian mansai te mentangi la yo neu senkroman tablet uni udai non hormonal non steroidal te dan ka side effect te uni ulang safe ba wat kito ki badan jing stam de kiwe ro kila ban di yo ni do wai tang ba karukom di ka long ba for the first 3 months ki hab ban di arsenchi manga arteyo ki hab ban di you for the first 3 months te from the 4th month onwards pat ki hab ban di chisenchi teo once a week dai te
hajing sya ukham baha ken dangi perkhat bo langi perkhat ya kas koi ka khia jong kalong kami hanrei kham tam ladangi pej pat chnong kendong ki babon khon te uni u OCP te ude u bahab bandi man kasngi ndai te udan 28 tablets to bangi supply naga government udan 28 dala akut uto paket kilas dang next paket te kala long ka Jingmynlan no ye ki ba ki hab bandi man kasngi long hikum babam ja te long kila kan mau ken kan bo uni pat uwe ude bandi kumta ken for the first 3 months twice a week ni tate kila ban kilat hoi kila ban kilat long ta da bon khon la ne dang rit ikon la yam ikon la lek penthia khon long ta han reng long ulong ubha bahan mar ba ude u non hormonal non steroidal kai te gandang dei tak Jingpynjlan ka bathamai hoi kam yu tam hoi te la dakila hi ban kan mau bandi te long un khamba shu ken hoi te ladangi phai pat sa ka liang jo uni u property bangi ong ma la ni jing thep tier kom bangi che yo sneu ya ki riu pai ba ki ong bangi ko aban thep tier hoi uni ro udon hi kita ki condition ki ba ki breu ki la ban shim la ni ki don pat ki long kemi ki bam la ban shim yo uni tiak dai te uni ngi la ban komuni property ngi udon uni bangi ong u postpartum IUCD long mas ndep kha ka long kemi ndala ngila de pangkha ya kene ka placenta mo kumbong te ngila ban insert yu to ha ka jo ka por ndala out kene placenta la ne ha ka por ba ngi pu ye ka breu ba pu ye se ye ikon ro hoi ndakala mi ka to ka placenta la ne ndaka jep mo ki ong khasi ndala mi to ka jep ngila ban thep yu to ko parti haji sha ba uniro haka jing sneu jongi ki nong trai jong ga help ma ulong baha na mar bale ba ngiyo ro ban the ba ka to ko por ba kalong kemi ka dang don hospital mar si sen ba kila lek phai she yeng kinam one show ho kinam one show na mar bale dala po she yeng kila klet kila ri khon ret kum to te han rei kaniro ngidon kam baha ban pen sung thu ye ki breu nang bakin pediang yo ni na mar bangi la ba ubiang ba seba uni ko pertingi la ban EU hado shipos nemro hoi hapo ka met jong ka breu te kidan pat ki kes ki ba ngimla ban theb yu ni tia suppose la da ka long kme ka kwa ero han re kidan pat ki kes kum ke chronic PID bangi ong mo kini ki pain abdomen te kini ki jingpang jong ki try ka po la ne don infection ki try ka po la ne ki don ki irregular bleeding menstrual bleeding la da ka mens jong ki kam long ka ba regular ne te kum ki turu ki kes ngimla ban thep yu ni ko parti hoi te ki don pat kum ki tu ki badan cancer kum ban ong de cancer jong ka cervix la ne cancer jong ka uterus ro ngimla ban ban thep yu ni ko parti te ngi ha ban advice pat ye ki bekin use de ki we pat ki rukom ke te skawai pat ka ba ka bang kwa ban mention ka long ba property le ni ospin le ni baro hi kini ki contraceptives kimla pat ban yada ya ki long keme na kani ka jingpang HIV AIDS le ni kini ki STD bangi ong sexually transmitted diseases ma te hakane ka liang pat ngidon yo uni condoms bangi ong condoms te condoms pat ngi deban pendan kam daki longpa te hajing sha naga office jongi ro shwaban wan join madam ron office jongi ngila ai ka city je baro ki district hospital bakin perculate yakani ka city hado ka sub center khnang bakin bangi ong ye ki bakin bo ita ki condom box ke bakin bo yakini ki condom box haki OPD lene hakini ki registration kitu ki help desk bakin bu kan knang baki namar bon ki pru shani shangi don hi ki badang le ranya ban pan direct yakini ki condoms ro nakata ngi ai no ka sithi ba kinbo yakini ki condom box haki OPD jong baro ki OPD jong ki hospital te knang ba kini ki long pan da ki wan jo hospital le se ki wan boat ki long kme ba ka wan kha ko ani ba ka wan sim de wai ba sitam le ni wan boat ba sitam ikon ma te long la da ki yo i ka to ka box ne te ki kin chu sim nang to ke kim dan kam e ban da consult
damar gitu hoi ki kumban ong no condoms ngim ong badon indication contra indication dan de balak ban use by anyone ke dan no dan te sho bang nya beteng biang ya kan ni jing ya kran ngin ya pha sho khin diat chi ni jing pen bana पापा वहां से जाके यूरिया लाएंगे बहुत सारे बोरे इकट्ठे अरे मक्के की उपज तो 5 महीने बाद है ना तैयारी हमेशा पहले हाँ उसको मैंने कहा था मोहन की दुकान से ले अरे दिल्ली तो अगले महीने जाना है ना अभी से ये तैयारी हमेशा पहले सही बात है अच्छा भाई कल यूरिया लेने चले कल आशा दीदी घर आ रही हैं अभी से क्यों तैयारी हमेशा पहले हाँ? देख मैं और तेरी भाभी आशा दीदी से मिल रहे हैं ताकि प्रसव के तुरंत बाद गर्भ निरोधक उपाय अपनाकर बच्चों में अंतर रख पाए इससे माँ और बच्चा दोनों स्वस्थ रहेंगे अच्छा तैयारी हमेशा पहले हाँ बिल्कुल सही प्रसव के तुरंत बाद भी गर्भ ठहर सकता है इसलिए कॉपर टी गर्भ निरोधक गोली या कॉन्डम अपनाकर बच्चों में 3 साल का अंतर रखें। मैं कुछ खिलौने खरीद लेती हूँ। अभी से क्यों अरे आप ही तो कहते हैं ना तैयारी हमेशा पहले पति पत्नी करे विचार स्वस्थ नारी स्वस्थ परिवार। यह है मिस्टर राजेश एक बच्चे का हाल संसार जब जब मिस्टर को आता ज्यादा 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 प्यार मुंह से निकलता वही पुराना वादा बाहर। अरे मैं संभाल लूंगा ना डियर। और संभाल लेने के नतीजे हुए कई जूनियर कुमार। फिर संभालना पड़ा उन्हें अस्पताल का खर्चा मेहमानों के डिमांड जिसको पूरा करते करते बच गया उनका बैंड। मिसेस ने सोचा कहीं सपना सच ना हो जाए डॉक्टर से मिला जाए मुझे इस रोज रोज के संभाल लेने के झंझट से मुक्ति चाहिए आप मुझे कोई लंबे समय का गर्भ निरोधक उपाय बता सकती हैं? हाँ क्यों नहीं 10 साल वाली कॉपर टी और 3 महीने वाली गर्भ निरोधक सुई है ना जिससे कंट्रोल होगा आपके हाथ में। फिर आई एक बरसात की रात मिस्टर को फिर से चढ़ा प्यार का बुखार। मैं संभाल लूंगा ना यार। मैंने संभाल लिया है यार एक छोटा सा फैसला दे खुशियाँ हजार। ngideng don hagajing kren bat ki doktor halor kapang Jingmyntoi Jong Jingpynjlan Khun timentang nya beteng biang ban ngan phai she I doktor one sweat de doktor ngilai kren hakmat moi gini ki Jingmyntoi ki lat Jong Jingpynjlan Khun bakalong kemi bat ulong kpar ula ban shim de doktor pila man jer khandiat ki Jingmyntoi ki bakalong yang long sam hi barok ko we kala ban yo da ka ba shim ki kendon Jong Jingpynjlan Khun họ cái Jingmyntoi ya kalong ying long sem kan don but chua bangan poi shakalong ying long sem bro ko we ngakwa ban khamtam ban pen shai la ni ban ai ke jing tip ba ha jing shisha ka ba hadien na ka benefit ya ka long kami ka next benefit ka ba ngi don kam ban pet ka long ka benefit ya iklong te kani ka long namar ba pi iklong I don kam ya ka attention Jong ka kami but tang ya ka attention jong ka kami nrai ru I don kam ya ka taka jing san ki first 1000 days of life ni ong tingi ya kenya ka taka 1000 days kalong na du ba I don hapo ka kami namar balengi ya kren ya kata kalong ba ka development jong iklong ka sedang nang ta but bunsin ni ka development baru khot ka kut ha kapo ka lai benai ka ba sedang gajing pun mo ni o te nrai pat gajing he pat gajing san ru the mean ka dei hang ta nrai ka ba kat banang he ru kinang san bat ki wi ki development kinang ja bat ka wi na ki development ka ba kong san bangia kren ka long ya ka development ka brain development so brain development na do ba ikha iklung ngam ong ka jabi ka san bah bat ka develop bah kini ki hadu ba indadap kumba arsnem steng laisnem te kumno ba pin bangin nang pen klanya kata ka jing ka bor bing ong de tang ya ka jing he ka capacity ban ba kin absorb ya ki knowledge ya ka ek long ba ka kami ka don kam ya ka bakan ai ka attention full attention ya ikut da ka ba
interact bat let's say ya ranyi sya ya le mo ya ranyi kelungi nrei lada ka kami ka bun kam no nak benta ba kabun ki khun ki ba ya jan kan nun don por ban spend ya kata ban pendon ya kata ka bonding lan ni ka jing ya jan bat ita ikun rit iba ka kha te namar ka daw ka weiru ka jing yada na ka jing armet hi ka dei ka ba ka jing thumu lan ni ka jing iem syata hi bangin pek ba bangin enhance ya ka brain development ya ka capability jong ka brain ya jong iklung knang ba ka bangin pek ya ka future jong iklung lani bangin baga ka jing tumu menta gila introduce ya ni ka ECD early child development ka jong ka tu ka long ba kata ka di ka badan kam na du badang sedang iklung hadu lais nem bakin aya kata ka attention an kitu ki international education policy ke bathamaru ke bon ki eng tu ka objective jong ka ni brokhai ka long ban penlong ya ini iklung ba in long iba kampro jabing ba ka jing im jong iru kan long ka ba Jingmyntoi ba in kamla ban perform ba tikata ka de ka kawi ka jingmut ka bangin na ka health ru ngia tray lang bat ka ngia don benta lang ha kani ka early ECD kani ka early child development te ka way ka ni lesi ka badang ni lang ong kadang sumi menta sisnem bangi realize ka ni ka long ba ka Jingpynjlan ka jing yada na ka jing armet kan yarap ya ka jing he ka jing san bat ka jingmut ka jing perkat bat ka jing start let's say ni ong dai kata kan yarap ya kata ya iklong te ha ka ba ya dei pe debat ka long yeng lang sem ngis ngotho hi bangila ong hi pila kret na syakamat ru ba ka ai por ai lat lada ka jing bon briu ki jing bon ki khun ki duna kamla ka family ka kamla ya ka ban plan na ka bentai iwe pe iwe ikun ren la ya bun kamut la hab divide no ya ka tu ka capability mo te namar ka daw ka Jingpynjlan khun ka ai lat ba na iwe khun ha iwe lesi ngila laban plan na kabanta ka school ngila laban plan na kabanta ka eki ba you te kumta ka penmentoi sibun ni kalong yeng long semru but let's see ru ngin de kren ni katai kilong pa kan kam ai poru ye kilong pa ba kin kam long relax makiru namar balai ndala subun ki ngan ong ki khun ndala bun kam nga jing train da wan ru let's see kala long kumta kam da don shu kata kapor ya kabangin ya shong ya kren ngin ya pliu jingmut but wat ban le kai ban sneng hi khun ru let's say ka kan don ka Jingpynjlan tu kumta lada ka don hi kata ka bird spacing hi lani kata ka jing yada ka jing armet ka bangi ailat kat kum bakadei ban long tengah try kan improve hi ka quality of the family life kadai doktor namar bala da bun than ki khun namut ka ba ka wei ka ban ka baki long kmi long kpa le sikin shem gijing ka long gijing bati akur kom ka badai ya kapor nei ka pila ong bagi don kamban ai ya kata kapor na ka benta ki khun tele si kan long gijing ka ba kraw kumnu ban bati ya kapor khamtam hagini kisngi jo gijing bun kam ngi so tho ba ngi kapor kan nu ngi yo ru ngim dap namar balai ngi hab ban ya kundup isibun ki kam ti kumta kan ni ka jing jingmut jong ki doktor ya kan ni ka Jingpynjlan khun kalong ka ba penyo let's say ya kapor ka ba biang kanang banwanra ya kata ka Jingpynsan ki khun hagi benta baro jong ka jing don kam ki jong ki te doktor chalam ka ai pat ka ba lesingi kum ba pila batay haswa ki don kilong kami mo ki ba don ki tu ki jing ki ba kimla ban shim mo ya ki jing kila Jingpynjlan hatu dang don pa ki wi ki daw ka ba penlong kilong kami bakin chep tieng la ni bakin nom shim ki ni kila Jingpynjlan khun hoi namar ki don ki to ki jing ngin ong kom no de khasi ha ka phareng ong ki mits mo ki jing nget bit ne ka jing ki khana hamsaya ne kolong taru kom de namar ba longi la tre hospital ne ngila labon sin da ngila ai counseling mo ye ki long kemen da kila de kha khon kom to bangi ai counseling ki bakin pendan kam mo ye ki ni ki methods kumu property la ne bakin di ki dawai ne te khamtam e bingi shi yo sngo ba ka de shapang ka ne ka jing thep tiar ba ki ong ba dala thep yo tiar hana ngiting hana bangi la yo sngo ba ki tho khana ki bru ba hana u poise jabeng ha u poise u long snam ki ong
te kene ka pelong ye ki breu na mana ka jing ye tho khana na iwe em te kan por na kala por kum to te kim tre sho ban wan sak khamat ke ban sim ye kine ki lan jing ada te kum ha kene ka por nga kwa ban karpat ya baro hi kilong kemi ba kim de ban sngap ye kum kine ki khana hamsia le ni ki jing ye be mo na ma ba kat kum ga jing lap jongi ki bela pule ha jing sha dangla thep ye utiar ha po ka plakhon mak ngi ong ka plakhon ka long shisha kum ka pla mo te bam dan thliu te ngi thep hi tang nang ni hi na po te ula ne hi shubo kum ni ka plakhon te ngi thep hang ni ngi ong ka funders mo te ngi thep hang ni te umlaj ban bo un po sha do she ro mo umlaj te hoi kala ban dan ka jing jia ka ba ngin ku ban ong de ladang ishim de ki percentage yo kade less than 0.001% ba hakapor ba thep yo ni tier le se ba kum perforate kum kum no ba pen pay bela ya kan ka plakhon te ula pen rum sepo ka abdomen yo te han rai wat la kataro unne hitang hang to ha kan ka try ko lower abdomen umla heraban ki wat tang skani ka upper abdomen ro mo te lada dan kom gitu ki case te ngila ban sei biang yu tang ba kolong sulong no ngi hap ra ya ka breu sha ot long kom ta ken ban sei yu te kane kam dei ra ka bangong ba kom ga jing penting ye ki long me ban wan sakamat han rai kene kam da kam ju nim ju kham yo snge we menta le na mar ke ban thep ye uneu ko partiro ki dei ki doctor ki bla train la ne ki staff nurse ne ki NM ki dei ki bla yo ye ka training ke bam pat yo ye ka training kim la hiraban thep ye uneu tia mo te kom yo uneu u OCP ro ki dan pat ki ba on dala la di than chislam kum to don ki ba ong ba kin long infertile no long lengki no hoi kim la sho ban yo kon han rei kini ro ka de tang ka jing yo sngo ka de ka tang ki khana hakale air mo kum ban ong no han rei ha ka jing sisa kam don kum kata ke na ma hadin ba kila stop kila sange ban di yo ni duai kila ban ar kum ho liang OCP le wat hadin lai sau banai kila la ban armen no te kum ha u property ro hadin bala se ye utian hadin ga arlai banai kila la ban armet biang te tang ha uni u injectable mo bangi ong ne u injectable bangi dang yo menta la asne me te uni te ho ki kham slam hi ban armet par la kata ro ha po ka chisnem maximum ngatharai chisnem le ne chisnem tam hadin bi kila sange ya kan ni ki injection te kila ban armet biang hoi te nga kwa ban karpat ya baro ki long me ki basngap ke ba pai te bakim de ban chepting baki de hi ban wan shakmat na mar ba kim de ban sngap ya ka jing ya tho jong ki breu ki de ban sngap ya ka jing ya tho jong ki nurse ki doctor le ne ki bala yo ya ka training ki bala da de puli ba mo te tang kani nga kwa ban karpat ba ya ki breu ba kim de ban ngej bi ke na mar bangilap ba belai ka duna ka jingwan sakmat ro ka de dangila yo sngo ba ka de ka hakta ka jingi tho khana ni iwe o bakala banja kumta o bala banja kumta don ki bi ong la banjo cancer ro na ne utiar le ne wat na udawai bandi ro hanre jing sha mjudon kum kata kinam la banjo ya ka cancer jonga plakhon la da ki theb yo utiar la ne la da ki di ya udawai kam dan kum kata ke te mentangi iba ki beru ki la kham ya pediang bahaya uniu injectable namar ba uni tingi sej ai chisin lai benai hoi tingi ai tang sidos kum tu ngi ai chisin lai benai te after every 3 months pat ki deban repeat ke nya ka dos te da ke ba simpat ya uni bonsen hi ki sej wan complain ba ki la miss no egamens ngi onga aminoria kim yo mens so mo tang ba la da ka biang hi ka counseling ha ka por bangi ai ki first time ni la batai bahaya ki re kim chapting so ki la simbe ki la shlu te ki la sngu tanat ba na mar bale ba don le ki ba ki da sngu tanat hi ba kim yo mens so ki long ki sngu suk te na mar ba ngila batai lupa ki ba kene kam kata wat la da kim yo mens ro kim long lengki ra la ne kim don jing stam ro na ma da la stop pat yo new injection
mens kan sawan biang kan selong normal Tamut biang kata sin baki shim ki injection kata mut ka jing poi benai ka baga dei ban poi benai ka kan thei. Tamut ki tu baro lai benai kan yo ya katu ka baju long. hoi dang sedang dang sidos ados kala ban wan tang ba kala ban duna ba kala ban duna ka wan khendia tekat ba kinang shim nang bon ki dos ki yo kata ka complete aminoria bangi ong kitam yo sho ya ka mens tang kane kam kata ai ro ya ka koi ka khia chong ka long kemi mdan ai ro em But let's say kin so thu bakla kin ong ma sisin ma armet kim ka ju sange ka jing poi benai but let's say ki don ka jing kulma jing kluma hoi te ya kani lada kidang don ka jing kluma kila ban wan she ki sub center ki ANM hang to ngila don yo utiar ban tes em lada ki shepting yo ki armen te ki ANM ki don ki tiar bakin tes ban pe la ki armen ni em tang ba kamjuk hamjia ke na kini ki injection long kombangi lab hi ngaro la tre hospital madam ro la tre hospital ngathrai madam ro iku I agree hi kata bangi pat julap ba ki bru ki armet hakapor ba ki shim ni injection hoi sta bet kum badai ba ka dos hoi te hoi kum ha property la ne ha ne OCP bangi ong ki don hi kita bangi ong failure of contraception ka don hi ka to kan ni ka percentage mo ka ba kila ban armet ha kapor baki theb yo ne ko pati le ne kapor baki di yaki dowai tes ka we nga kwa ban keren hang ni kedai sepang ni ngidon so utaw bangi ong emergency contraceptive pills ngathrai bon hi ki biru kham tam ha sor besong ha sor le ne ki khap sor ngathrai ki la yo sngo ba sepang ni emergency contraceptive pills ma te uni ude udon hitang one tablet ude hitang one chukuli te uni ki jingsha ki bro kumto boni na ki samla le ni ki bala don khon hiro long kila ya bakla silong ne kumto kila ya bakla silong te ki wan no wood ken sheki doctor le ne sheki nas ki ong ni ngila bakla han re ngi kimpat plan em ya ka family jong ki kimpat kwa ban armen tingin le kumno tingi don yo uni emergency contraceptive pills bangin ay ki tangba ki de bandi within 72 hours ken hadin kan ne ka jeng bakla ken tangba kan ni ngakwa ban kerpat ya ki long kemi le ne ya ki samlaro ki bala don ga jing tip sepang ne emergency contraceptive pills bakim de pat ban use u kum uta u dawai ban pen slam le ne ban penjalan khon ke namar kila ban so tho ba long tang dala bakla ban use u ni ban use barabor ken no hoi de ke man sa hoi te kambaha ke te long kata ke jing karpat bakim de ban pendan kambakla la ne ban use u kum u contraceptive pills ke te Dr. Wan Swete Shwaba na dai jante atak kapor ban penkut phina ban batai khindiat hatu ka sarkar ka a jingerap ne em ban pensluri kilong kemi ban shimi kini kilat penjalan bat jingeda na gajing anmen hoi ka sarkar ka ai rei kani hapet hakawe ka balong kawe ka liang pade kani ka jing ai umdei baka ai namar ba ki pediang ya ka family planning lani baki pendu khun rei kani ka long tang kawe ka support kumban ong no ba kidu sngi mo khamtam la da dei bale ya ka permanent sterilization la ka dei kenthei nation rang te kidu no ya ka sngi namar ba la kumnu kin habban khamtam gi nation rang yong gi habban shong tha new sngi hadien bale ya ka nika kam da dei ru ka operation menta gi ya ka nika vasectomy gi ong ka non scalpel vasectomy ka ba jing shisha kam dei ka bada habban puji te henry wala ka taru kin hab kani tekani ka jing ai ka dehi berber kum ka tang ka jing yarap long bakini kin dusni te kum ya ka vasectomy ki yo ka sarkar kamang shihaja sanspa but kum ya kini kitubectomy ho ka jing mang ka long shihaja tengka te re ya kani pa de ya ka tu ka benta pa de namar ba ong no ki motivator tabun sin ki motivator ki de ki asha ki la ban long ki asha ki la ban long ki nurses ne la ban long any person in the community te kum ki turu ki yo long na ini bha te ki pen bha kunta te hakabaya de but I Dr. Chalam ila kren ya uta postpartum IUCD hajing shisha uni ude uwe ne ki la ki babhatam namar ba kumbangin daya kren ya ka bang ya kren bakam tam shaki ki nong kendong mo bangi jenjar ki jenjar ban yo ya
Lani ba nginya kendu bakin wan ban shim dakila le chiyeng nre uni postpartum IUCD ulong ba uyarap shibun namar ba hasua ban le chiyeng kala don lupa ngilabu lupa lani kila shim lupa ya kajing yada. Te kata kajing yada kumbala ong i doktor la ban shim jing yada long da uni utrikam hadu postnem rekam mut ban ong hadu kata kanu kapor bakila ngubiang la da kata kala snem kala palat kila kwa ban weng kila ban weng. Tu kum yakini ru ka sarkar ka ai ki lai spa tengka. Te hoi kum kita kidon but kum ki wei hak bayadai ban uni IUCD hi tangba udai pade uba hapor let's say ki hap khun mo ki hap red banai kum tu lada ki thep ai tu iporu ngatrai ka don ka jengsi ko balai spa te khuble shibun Dr. Wanswet but i Dr. Chalam hakani ka janmiet lawan ban penshai ya kini ki lat ban penjlan khun ban kilat ban yada ya kalong kemi na ka ba armet namar ba ka de hi ka jingkli ka ba ngi osngau hi sheneng sharum nga nga ju kendo hi ban ya kren bat kilong kemi ki badang long kemi ki badang susdang ban long kemi ki ju kali namar kini ki jingkli ki ong ni le komno namar ngimbat kwa ban yo khun no shen namar ba mong idanon kaman penhe pensan non kaman kamai ban kaji tikibun ma kum kini ki long kemi ki berang kham samla ki bakwa ban tip ikini ki jingkli ba ngila yo banyakran leng ba kanika program menta ka sngi te le si kan long jingmyntoi ka babon banga ngai scam ki parlok jongi ki long kemi ba ki long paru kumju kinya shaskor bat kinya penon kam ya kini ki jingya kran bakan long ke Jingmyntoi ni so thu hi kum mang ila ekran ka dong ke Jingmyntoi ya ka long kemi ya ki khon ya long pa ya ka yo ko kot ka yang sambaro ki liang te kum ta stang ki babet hi ki ban nam shim ban kunrup ya ka ek ka balong ke Jingmyntoi te sa hisien nga ai khublai ya Dr. Wanswet ba Dr. Chalam par kum ju rung ai khublai ya baro ki parlok ki bapet ya kan ka program hadu bangin de shambyang ha ka wei pat ka program Health Essentials khublai shiboni fi baro. The novel coronavirus is a contagion that causes respiratory illness and can be transmitted from person to person through sneezing and coughing, close personal contact, and touching contaminated objects. But don't panic. There are easy steps to reduce the risk of infection. Remember to wash your hands with soap under running water and cover your nose and mouth when coughing or sneezing.